Ko ki long kpa. Ko ki long kmie. Ko ki khun samla. Kynthei bad shynrang. Ki hep ki barim. Ha kane ka por ba mynta ngan ïathuh ïa phi. Kane ka por kaba bha. Ka por kaba kordor. Ka por kaba donkam ïa nga ïa phi. Kane ka por ba mynta nga ong ïa phi. Ka don ka jingpynkhih u Mynsiem jong U Trai. Ka don ka jingkyntu u Mynsiem Bakhuid, u Mynsiem jong U Blei ïa ka dohnud ka jong nga. Ba ngan shim ïa kane ka por ban pyndem, ban buh ha ki jingduwai na ka bynta ka jong phi. Ki mat jingduwai kaba ngan duwai ïa kane ka por, ngan duwai na ka bynta ka jong phi kiba sngew sheptieng ha ka jingim jong phi kaba shait wan. Ki don na pdeng jong phi ha kane ka jingim jong phi. Ka shait wan kane ka jingsngew sheptieng. Phi sngew parñiuh khriat. Ha kane ka por nga ong ïa phi, la ha kano kano ka jaka kaba phi don, pdiang kane ka jingduwai. Pyllait luid ïa lade. Pyllait ka por ba kordor jong phi. Shim bynta bad nga ha kane ka por, ha kane ka jingduwai, ïa kaba ngi ïoh ban kyrshan ïa phi ha ka jingduwai. Kaba ar, ngin duwai ha kane ka por. Ngin duwai na ka bynta jong phi kiba don ki jingshitom ha u khlai jong phi, ba don ka jingmong ha u khlai jong phi. Phi sngew tlot, phi sngew swai, phi lynga, phi pisa mynsiem. Ha kane ka por ngan ong ïa phi, pdiang kane ka jingduwai. Na ka jaka kaba phi don, rah ka kti kamon jong phi. Ktah ha kata ka jaka kaba phi shitom. Ngan duwai na ka bynta jong phi. Kaba lai, ngan duwai na ka bynta ka jong phi kiba don hapdeng ka jingdap shadem. Ngan duwai na ka bynta jong phi kiba dap shadem. Phi sngew shitom bha ïa kane ka acid, ba kiew palat kane ka acid. Ngan duwai na ka bynta jong phi. Nga ong ïa phi kane kawei shuwa ba ngan duwai. To tip ba u Jisu u wan sha kane ka pyrthei, u wan ban pynkhiah ïa kiba pang, u pynïaid ïa kiba dkoh, u beh ïa ki ksuid, u ïalap ïa ka gospel, u hikai. Ïa ha kane ka por nga ong ïa phi, peit u Jisu u ong kumne. Pule ha kane ka por na ka gospel jong u Lukas, 10 ka lynnong, ka dkhot kaba 19. U Jisu u ong kumne. U Jisu u ong kumne. Ha khmih, nga la ai ha phi ka bor ba phin ïuh roit ïa ki bseiñ bad ïa ki ñianglar thaw, ka bor ban jop ïa ki nongshun, ba kam don kano kano kaba sniew ba kan ïoh ban pynsniew ïa phi. Ong U Blei, nga ai ha phi ka bor ban ïuh roit ïa ka jingpang jingshitom, ban ïuh roit ïa ki bseiñ, ban ïuh roit ïa ki ñianglar thaw. U Blei u ong, nga ai ha phi ka bor. Ngeit ïa ka ktien jong U Blei. Wat ïoh ka dohnud kaba artatien. Ïoh ka dohnud kata ka jingngeit da kaba sngewskhem ba ka ktien jong U Blei ka kren kaba shisha, kaba shisha, kaba shisha. Ka ktien jong U Blei kam ju bakla. Ki jingkren ka ktien jong U Blei kim ju bakla. To ngeit, to ngeit ïa kane ka jingkren, kane ka ktien jong U Blei ïa nga nyngkong, ïa phi. Ba nyngkong ngan duwai na bynta jong phi ban sngew sheptieng ba wan ha ka jingim jong phi. Kaba ar, ngan duwai na bynta jong phi ba don jingtang khlai, ba don jingmong ha ki khlai jong phi. Kaba lai, ngin duwai na bynta jong phi ba don ka jingpang dap shadem. Phi i ba ka acid ka jur palat. Phi sngew shitom ha kane ka acid kaba ktah ha ka jingim jong phi. Ngan duwai na bynta jong phi. Te nga ïawer ïa phi, nga kyntu ïa phi, ha kano kano ka jaka kaba phi don, rah da ka kti kamon jong phi, ktah ha kata ka jaka kaba phi shitom. Buh ka kti kamon jong phi ha kata ka jaka kaba phi shitom. Nangne ngan duwai ïa phi, Jisu na ka jaka kaba phi don un pynkhiah ïa phi. To ngin duwai. Trai Jisu, Blei jong nga, Nongpynim nongsiewspah jong nga, doktor jong ki met bad ki mynsiem jong nga. Ha kane ka por ngi don hangne, me tip Blei ba ïeit ïa kine kiba sngew sheptieng, ka jingsheptieng kaba wan, A Blei, ha ka jingim jong ki. Trai Jisu, nga duwai, me tip ïa ki, A Blei. Me tip ïa ki Jisu, na ka jaka kaba ki don, na ka jaka kaba ki don, me ithuh ïa ki, me tip ïa ki. Da ka kyrteng me tip, me tip ïa ka dohnud jong ki, me tip ïa ka mynsiem jong ki, me tip ïa ka jingim jong ki, ba ki donkam ïa ka jingïarap, ki donkam ka jingïarap, ki donkam jingïarap. Blei, nga duwai ha kane ka por kaba mynta, ïarap ïa ki Jisu, isynei ïa ki, A Blei, sngewsynei ïa ki ko Trai. Ktah da kata ka kti Blei jong me ha ka jingim jong ki. Ktah Trai Jisu ïa ki. Ktah A Blei ïa ki. Ktah Trai ïa ki. Ktah A Blei ïa ki. Ktah Jisu da ka kti Blei jong me ha ka dkhot met jong ki Trai. Men ïarap ïa ki ko Pa beit. Kine ki bor jong ki jingsngew sheptieng kiba wan ha ka jingim jong ki, ka jingsngew sheptieng kiba wan ha ka jingim jong ki, nga duwai ha kane ka por ha ka kyrteng ka jong Jisu, ka beh lut bad ka shap noh, kan leit noh kane ka sheptieng baroh. Kan leit noh. Ka jingsheptieng kan leit noh. Kan leit noh. Mynsiem Bakhuid, ka ding ka jong me, ka ding ka jong me kan kynthah ïa ki dohnud ki mynsiem jong ki. Khamtam A Blei, ka snam ka jong me kan dap ïa ki, A Blei. Trai Jisu, me ïarap ïa ki, A Blei. Ka jingsheptieng ka la leit noh na ki. Leit noh na ki. Kan ym don shuh naduh kane ka sngi, naduh kane ka por. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai, kane ka jingsheptieng kan leit noh shisyndon. Kan ym don shuh. Kan ym don shuh. Trai Jisu, kan ym sheptieng shuh. Blei jong nga, kin ïohsngew, A Blei, ka bor jong ka jingpynlait lut jong me. Ka bor jong ka jingpynlait jong me, kin ïohsngew, A Blei. Trai Jisu, nga duwai. Haleluia, nde raba shang. Ïarap Blei ba ïeit. ba don ka jingpang ka jingshitom ha u khlai ko Trai. Ba don ka jingmong ha u khlai. Trai Jisu, me dei nongpynkhiah. Me lah ban pynkhiah ïa ki ko Trai. Uba da ka jingjngem snam ka jong me Jisu, me la pynkhiah ïa ki ha kane ka por. Ha ka kyrteng ka jong me u Trai jong nga u Jisu nga duwai. Nga beh kane ka jingpang ba don ha ki khlai. Nga beh ha ka kyrteng u Jisu, kynlait Jisu. Khamtam nga kti Blei jong me Trai ban ktah Blei ha ka jaka ba ki shitom. Trai, me dei nongpynkhiah. Trai, pynkhiah Jisu ïa ki. Pynkhiah Blei ïa ki. Nga duwai ko Trai Jisu bniah. Pynkhiah Jisu ïa ki. Blei ba ïeit, pynkhiah ïa kiba pang ba shitom, ka jingsngewdap shadem, ki lynga ki pisa, kane ka acid, kane ka jingdap shadem. Trai ïarap ïa ki. Trai isynei ïa ki. Trai sngewsynei ïa ki. Pynkhiah ïa ki A Blei. Pynkhiah Jisu ïa ki. Jisu ba ïeit jong nga. Jisu Blei jong nga. Kane ka kyrteng ka jong me ka long kaba im. Ka kyrteng ba don ka bor. Ha ka kyrteng ka jong me u Trai jong nga, u Blei jong nga, u Jisu uba na Nasareth, nga duwai nangne. Nga beh noh ka jingpang dap shadem. Nga beh noh kane ka acid. Kynmaw noh na ki, kynlait noh Trai Jisu. Pynkhiah ïa ki. Ïoh map. Kan ïoh pdiang ka jingpynkhiah, ka jingpyllait ka jong me. Ïarap ïa ki long kpa ki long kmie, ki khun samla kynthei bad shynrang, ki hep kiba rit kiba pang ba shitom. Pynkhiah Jisu ïa ki. Pynkhiah Blei ïa ki. Kin ïohsngew ïa ka bor ka jingtrei jong me ha kane ka por, ha ka jingim jong ki. Kin ïohsngew ïa ka bor ka jingtrei ka jong me ha ka jingim jong ki, A Blei jong me. Trai Jisu, ïarap Blei, ïarap Jisu. Ka burom nga ai sha me. Ki jingnguh baroh nga ai sha me. Na me ngi ïai pan Trai. Kyrteng u Jisu. Ha la kata. Amen. Amen. Ïaroh ïa u Trai. U Blei u pynkhiah ïa phi. Ki jingpang jingshitom na dkhot met jong phi. U Jisu u shah hikai ïa ngi tang ban ngeit. Ngeit. Tang shu ngeit. Phi la khiah. Wat artatien, tang shu ngeit. Phi la khiah. U Jisu ba dap lut ïa ki jaka baroh. Tang shu ngeit. Phi la khiah. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh kawei pat ka por. Na ka bynta ka burom jong U Trai. Amen.